Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka step ka long ka jingkmen ïa ka ban wan sha phi sa shisien pat ban pule na ka ktien ka jong U Blei, ban ai ruh ka jingsyllok kaba lyngkot. Te ha kane ka sngi kaba mynta ngin leit ban puson bad ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 14. Kyntien kaba ong, naba lada phi map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi uba ha bneng un map ruh ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi ruh un ym map ïa ki ryngkang jong phi. Don lai tylli ki sienjam sha ka jingim ba bymjukut. Ka sienjam kaba nyngkong, ngi donkam ban ngeit. Ngi donkam ban ngeit ha ka jingaiei ka jong U Blei lyngba U Jisu Khrist. Namar la pynim ïa ngi da ka jingaiei ka jong U Blei. Ngi donkam ban ngeit ba U Jisu Khrist u ïap halor ka diengphna ban sait khuid ïa ki pop ka jong ngi baroh, ban pynksan ïa ka mynsiem ka jong ngi, ban pynlong ïa ngi ki khun ki jong U Blei. Kata ka dei ka sienjam kaba nyngkong. Kaba ar, ngi donkam ïa ka ban kylla kaba mut. Ka jingkylla ba mut ka long kaba donkam haba U Mynsiem jong U Blei u pynkynduh ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ban kylla kaba mut. Haba ngi kylla kaba mut na ka jingpynkynduh ka jong U Mynsiem Bakhuid, nga ngeit skhem haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka jingpynim kan wan. Hynrei kam shym la kut hangta. Ka sienjam kaba lai, ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Ka jingmap ka long kaba donkam. Kynmaw, haba ngi la ngeit ha U Jisu Khrist, U Jisu u la map ïa ki pop ka jong ngi baroh. Ïa ki pop ka jong ngi la sait da ka snam kaba kyntang kaba khuid ka jong u. Ngim dei ban artatien ïa kata. Te hynrei ngi donkam ruh ban sngewthuh kumba U Blei u la map ïa ngi, ngi ruh ngi donkam ban map ïa kita kiba la pynsngewsih ïa ngi, ïa kita kiba pynmong ïa ngi, ïa kita kiba leh sniew ïa ngi. Namar haba ngi leh ïa kata, kaba nyngkong ngi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar, ma ngi hi ngi ïoh ïa ka jingmap lyngba U Jisu Khrist. U Jisu Khrist u la ai ka jinghikai kaba shai ha kaba ngin ïeit ïa baroh, wat ïa ki nongshun, ngin kyrkhu ïa kiba tim. U Jisu Khrist u la hikai ba ngin map ïa kiba leh sniew. Ba kane ka jingmap kam dei tang ka bynta ba ngin leh ïa kiwei, hynrei ka dei ruh ka bynta kaba ngi leh na ka bynta ïa lade, ba ngin ïoh ïa ka jingmap ruh na U Blei. Te ha kane ka sngi ba mynta, hato phi la shim ïa kine ki lai tylli ki sienjam? Haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, hato phi la ngeit ne em? Kata dei ka sienjam kaba nyngkong. Wat nym leit ïaid sha ka sienjam kaba lai khlem da ïaid shuwa ïa ka sienjam kaba nyngkong. Ka sienjam kaba nyngkong ka long ban ngeit. Ngeit da ka dohnud baroh, wat nym artatien, kam don ka pop kaba U Blei um lah ban map. Ka sienjam kaba ar ka long haba ngi ïohsngew ïa ka jingpynkynduh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kylla kaba mut, ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei ka jingpynthymmai noh ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ka jingkylla ïa ka rukom pyrkhat ha ka jingmut ka jong ngi. La ka long kano kano ka lynti ïaid kaba ngi pyrkhat ka bym pynsngewbha ïa U Blei, ngin ïeh noh ïa kata. Ngi donkam ban kylla kaba mut man la ka por. Ngi donkam ïa ka ban pynïap noh ïa kane ka malade, ka jingkwah brai jong ka doh, bad kane ka jingsarong thala jong kane ka pyrthei man la ka por. Da kaba ngi ïai pynthymmai ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, bad ha kane ka rukom ngi lah ban pynkylla dur ïa la ka jong ka jingim da ka jingkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaba khatduh, wat nym klet, shim ïa kane ka sienjam ban map ïa baroh kiba leh sniew ïa phi. U Blei un ai phi ka bor, un ai phi ka jingsuk ba phi leh ïa kata. Ha ka khyllipmat kaba phi map, ha ka khyllipmat ba phi duwai na ka bynta jong ki, ka jingmap, ka jingisynei, ka jingsuk, ka jingkmen, ka jinglaitluid kan tuid ha ka mynsiem ka jong phi. Te to U Blei kane ka sngi un kyrkhu ïa phi da ka jingkyrkhu kaba kyrpang. Ba nga ngeit skhem ba phin long ki briew kiba la kyrkhu da shisha, ki briew ruh kiban ïoh bynta ïa ka jingim ba bymjukut. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.